Welcome back to my YouTube channel, Da Ibun Tariang. Te mynta to u chet a dok pynleng u sasu. Ïa u bam just step in. Da pynïoh ïa phi. Ka man jait kam chet hi. Te ka to i mu khon nong ma si kam ni u chet o. La i khon u chia. Te da i ngin khrai te ïa u thep phniang. Phniang hap i kam tu. Ham u bun lem bun re. U du khajak lem to u i phe khajak o. Te kam ni. Te men i kani ka phniang ïa u tun wan sa i sapadak. Kata da i u phniang. Em i u phniang wa jhan na. Te tu ha mynta rap so khajak. Te mynta rap so khajak ïa u tun sapadak, tun sabni tun bru. Kata ïa u tun ni sla kapat. Chok phan, chok phan, chok phan ni. Chok ni. Kata ïa u tun nang ni samurit. Te sa to. Chok phan to. Ni ni phan ïa ni jang ha chet le. Ïa u te sa jang tu. Kata ïa u tun mo sa. Pat uni to ïam lien ha mynta em mynta par chet na uni ïa map sit khiu. Mynta chong te un lai u chet u chet. Mynta chet ban te ïa map sit khiu. Te ïa wai ki. Ïa u tun bru tun sami do. Lai tai. Lai tai. Ïa u bam ja. Ïa u buh kini pynïaw nong ïa u bam ja. Bam ja le dei ïeng. Mynta na ruh bam ja dei chong nong. Ma bam ja dei chong tip hi wan buh phone. Hei ta. Bang sakit. Pynïoh pynïoh pok pat. Mynta na pynïoh le. Ba in ba lagi. Na sa perlang. Ya bang. Tip de ka mon ong ïa phi. Kata ini ba pang kata ki nang paralok. Ha nga na da sñiaw hun bha sa. Ha phi wan tam tip ong. Te comment, like, share han ïa nga ma paralok. Sñiaw bha ïa u ai lang nong i prap na pram Khasi. Te ïa kyrchan lang sa iwi ïa iwi. Katto nga la sdang ini video nong dang ini ïa first time. Te sñiaw bha support lang ïa nga. Nga la ïoh support lang ïa phi ïa u share, like, comment lang ïa phi la. So kata paralok, bye mo. Te dang ïa ja khwan no.